Ningkong ni siap ngapan map yang nang sinong jong kasinong nawet kum ju ya kasinong riwai. Namar bahag ni video ngapan pau ya ka jinga jimut barit. Ngamut ban wan ra aji super nrai kalong betang ka jing ajing but. Kublai pi bara ban ngai bapin pait lami video. Mentah kasing adon hani ka jaka ke baki khot ka wat thlong. Bat hani video kini iet ya katai ka jigin jri. Kai ke banga kwa ban ong mentah kalong syakinong shishnang mo jongon dia jaka ba kani ke jigin jri nga i ba kadon kaduru bitanat ba. Bat lada pi pait ba pan mentah kila sedang ban persyang ban sina ya kawai ke jigin jri mena jorong. Mo bukan long double deck. Bat kani kalong kumbangi penduk ya ka jingshna ka jipon ondur baring haji sujunga ka kamram jongi ki niki bamenta ma kalong berpenek pensat ni ban company tenat ya katai ka jingking ka balong menchua marang i kita ka wandur ba ki tenat ba ke nrai ladangi pedo no pat ya ka jinglong jong ni jingdri ban buat pat ya ka double deck triple deck aso ba ni haban pusan ba nomor kani ka jaka kala tenat i ban longum ni ma te ngangit baki nongpai ini video kin ajimut lem halor kani ma namar ngir ingin ku ban ajimut ko batam namta kini bapen bahai ini jingin jeri kublai shibun kublai pi barok bapai ini video janga